Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kalong ka aka basnusi ba kinong hikay sa sisien ki hami madan bandawa yala ka hok mangi nakatur pa naka workers power ni ay ka jing krisyani kinong hikay na marba kalong ka aka ba iklam akor bat ka bala khlam ran sisya ba ka sarkar hakatu kusin baki ki kala kular yaki ba hapo lightly ki cabinet meeting kin resolve na kin penbiang no ikita kijing dawa jo kinong hikay kim don syuk karan karem ban thok ya kinong hikay but na mal baki hampat la ban pen urlong ya kani kajing kular sa sisien kinong hikay om tang baki lek ban shong men sngi hang the ki hap shong men met ru nang ban pen pe phang ya ka sarkar halor kini kijing dawa jong ki bada don nong rim shisha kalom ka eka pas ngsi bahakan ni ka jela jong ni metangi la san post nem bayo ka jela la jong hendrai pinda pet hakal yang ka koi ka khia hal yang ka puli puthi ka umbam undi shat dong dangshan ka tuka report PGI on education ka bapen biang da kaniti ayu ka kedau ba mangi hame galaya ngi don shatrai but ki we na ka jing thau ha ka tuka report na ka kai phot kalong ba ka bit ka biang ni em ka jing ka jakatri kam jong kinong hikai kabamut baka tulap baki yo hato ka biang na em na mar baki biang kinong hikai ka puli puthi ha kani ka jelaru kampoi se kadang ya chatodong om tang baka thok ka syukur kani ka sarkari ki nong hikai kamla ban bat tang ya katin baka ai ki ru bakin penbit penbiang hapo kini kilai teli ki cabinet meeting ndrei kaju ka daw ki baki ai ru baki mla ban penbiang ya kata ka living wage jong kinong hikai kade ka hok ka jong ki bikin yo ka tar ki ong si ong mangim dan pisa kinut ban ong dan pisa haba man la ka sngi pa de ki ale penserwa la ka pisa jong nga jong piu pa ba ban ya thet ki kali rem ban ni sna ki building ki bator ban ya let sang perthai ban ya wan lam ki consultants nang ni nang tai hendra ya kinong hikai ki ba pen he pen san ya nga ya phi ki ba pe ya ka bha ka mya ki khon jo nga jo phi kim perwa bat kim persang ru ban wat ya kata ka pisah ban pen bit pen biang ki jing seu jong ki nalor kata pa de ka de ka ju ka sarkar ka ba shim ram ADB loan World Bank loan mano ban seu kini ki ram hadin habot ki shim kini ki ram hendra ya kinong hikai jong ni kim la ban pen biang sashi siem ni ai ka ketika mon ka ketika diang ya kan ka jing ki jong kinong hikai na marka jing ya ki kalong hakanong rim ka baskem but ni dei ban sngutu ru bakane ka sarkar om tang baka thok ka syukur hendrei kerkom tre kam jong ka kamla ban pen biang tang ya ki utilization certificate hadu ba 8,000 crore tam ka klamla pen biang yakini ki jing ken jing dia ka ba mut ba ka jing du nong kalong jongi ka state na ma haba phimla ban pen biang ka jing ken jing dia phimla shu ban le shim pa de ki gran man le pani ki gran ka budget na benta ka education ru na benta ka puli puthi hauni usnam kala hiar hadu kata kala aduna ya ka henriu pu pra crore ban ya nujor ba ki sistem ki pladap tika mamut iu kabamut ba kisule man le ban ong bakin kentiu ta kapuli puthi syukran tang da ban lat jing hau nama haka kampat kapau bakim patiau kim salia ru bahaba kinong hikai jongi hami sa surok ki khon ki ti jongi kidang do man kasngi ya kapuli puthi tingi hap ban bu jing kali kan sarkar bat ni dei ban ayaki ka jubab ka bating